Menegasni uba Syaibor Nongrum kum presiden yang ke H&M Reward Mini Circle lembat ke sengkila yuak benda jurim ya kawe ke jingking ke badan hapok ke than pensla kata kade ke jingking wak pentlang ke mahap niat lengba nakalat thai terter kene ke jingking ke bala abjing malupa ya kinong lek kinongwan ki badan hapok kene ke thai namar ya kene ke jingking la syustem tang daki ding ki barit bat ki bala syupom na syaklau syabatam kajing la torti jong ki kontraktor kamtam ya ki benta jong kanong kendong kalapen benyaw ki babun kinong lek kinongwan baru kajing snim jong kene ke surok harum kendiat jong ke senong nong sopan bat nowet adu babun ki kali ke sakul ada ki lek don kam syakite ki benta Ayo sengo bana ketika seng kalakan tho yo MLA ke constituency Peninsula haka juga poru pemusembut menteri kejela bau David banle ya ke badan kam kat kum ke bau ulakular lem kum tanah kalian ke seng kan le ya ke badan kam snow ba thì mình ra ba mùa snow cái này anh đây sẽ bằng hava ông thần từ bằng hava lạ con gì pem nó và snow cái dạy tại mình ra ba ang hinan ha ya tang sere bungi repair na tu kon yang le như vậy te cái kali ro la cái bang bakla hay yang yang ti baka las no balat ke suang kemudian army tu ya ten la yan bakla la bread mau ria fi las no balat ke suang te cái yang tin te la ha yang ma ba tengah tai ke thế bị tự kiêng thì snow cũng nọ bà công công tu kita pay thliu kita itu chicken style ada perbayat shooting ba kalau nggak thliu tu ada perbalut terus tentang jam thì bộ rải cái chúng mình sao cái tự kiêng jing mai perbayat tu người pit ki lak paus tang kinar tu ke jekau lak shu serdap de ki snow ka juk por balang tu vice president jong ka H&M Reward Mini yang pau ka jing snow khia ka bejur namar ba ka jing jot ka jing ka thai ka surok bagi belak su benikran ngat ki ba rebon ki ba ujor ni kaseng tegi bansi pagum kasem ta kaseng iwan bedingo ban delap sisa lai jong khmat he ka jing jot jing lor kana surok ka pelat adu kata ngi sarkir na kapor sa kapor ngi penpau ko jing sengukhia habide bat ki lenti ki sengkin bide ki surok kamtam ngi lo isngau ba i ba perston isej ong ya kani kentien lada iyat hakal lenti bat ka surok basniu isngau kumban mi snyu batru isngau ba kumba u breu ba phong ya ta ka sut kabut kat ba ya ka petulun jung upat kalong ba pe na jingshong mi tot slide na jingshong kumta ka jing sakhi jongi menta kani ka sngir kani ka no pai sngir ngi i chai kadar ya kata ka jinglong jingban jong kini surok habide bitu jingkeng i la pe thleu la long tot slide bat yu iro ya gini ki jingkeng ki bala shu serdap daki dieng daki dieng ki ba shu pom na sini sa klau sa yu sini spo ki bri jong kini ka thanyi te ni penpa ko jing skukhia habide bat kene bat kamtam habide lu kontraktor ba kiwan gini jing traitor ti man kapor habangi pej nadu kate ke surok menring kabangi la let jurip pan hakade ka kindiat tayo beladap te ngilap susu ya kane kajing torti ba kaju i ka scheme kari ka PMGSY hi ka ba pentrei ya kene ki surok ki ba ngi i menta ila kho player lut bat ngi i rong i su re haji sha kane ka surok kadang hap hapo ka maintenance haji sha u kontraktor u ba pentrei ya kane ka surok ula deban maramot mardor bat u deban repair no namar belai ba ka kta ya kayeng jong ki nong song snong wat ong ba tang ba kadi ya sa nong kendong pinsu i ben bat su ken ben ba kimla balai su tre tang dep rukom bat tre tang ban chuyo nong na nei ban chuyo kapisa namata jong ki simet rei kade ka surok ka sarkar kami hi ka ai namata ban mentoy ki pajba jong ka than bat om tang ha kani ka briwar mi ngi jongi hndrai ka kentup ru iki PMGSY bala pentrei ha keleng ka bri jong nyau trap ha keleng ka mi khalia hi borok kawai ngisgo ban penpau ka jing sengukhia ka bajur ba na kaliang jong ka sarkar kamdei ban syukren tang ka ktien hndrai kadei ban le ru ki kam habidei bat ka jing kren iba perstun ngan pen ken mau biang ba i penpau ya kani ktien i ong ba
gino ki kontraktor ki ba pentrei suki ya gino ki surok mardor in I blacklist no la de ben I blacklist na bata jong ki ne ki kontraktor ngi pat na kaseng SNM rewar mi ngi circle ngi pen pau shai hang ne ba ya kine ki ba traitor tiro la de ben I blacklist no ya kini kontraktor ki ba pen traitor ti ba chu kwan ben toy simet man chu ong no dre habe de ba kine ki jingkeng ro ni ban sai sen mar kalong ka jing men sao abang ipet bat ni yo sngo na ka jing ut jing nam jong ki pach ba nong song snong jong ka ne ka thain ba kala ima sia ban yait na ka ne ka jing keng mar ka jing pe thleu bat ka jing sentor jong ka bala su serdep de ki ding ki se bat ki bala i khong rang hang toi tu ki thleu ki ba la pe hang tu ki jing keng bat ngi na ka seng hi i pan pau jing sngo khia ba na ka liang jong ka department nakaliang jong pit body department kadai ban simkhia mardor habide ba kene bat kadai ban maromot no mardor lem kumta nakaliang jong kaseng SNM riwar mi ngi kanum song klikti bat kansale ya ki da ka wei ka senjam ka ba kham ting bat ka ba kham jam te habide bat kani ka surok ka ba ada pentre ka de PMG aswai hi ka ba hap hakani ka snong no wet ru ngai marsin kut kani ka date of maintenance kala ko player lut I don rong su kendiat ru dre kini ki bor khoi ki pen pau ba ki jing pen tre torti ya ki scheme ba per habide bat ki lenti ki sengkin ki ba hap hapo ka bri nyok trap hi bor ka wei ngim kwa su ni sakpat ba ki dang jia kum kini ki ba ngi kum ka seng bat ki pach ba hi ki pen pau ko jing sku khia dre wala katar kim la le kim don ka lat ka lenti sei ban lek sei ban ut dre nakaliang jongi kaseng ni sngokhia sikat dei ba ka department hi barabor haba ka snai kini ya gino ki surok khamtam kat ka PMG aswai ka dei banda pej benia banda hakata rukom ban pas ya ka surok chua ban pas ru ka dei banda pej baha la kala biang em ka jing trei kala long puran em ba kala scam em kat kum ka jing pentrei te habide bat kade ngi kerpat nakaliang jong ka office bat ki upsar ki ba depek kum ki SDO ki ba wan jurip let's say haga field work jong ki kontraktor kim dei ban su pas ya ki surok khamtam ba ki ba sinaturti bat ki ba stang kum kini surok ni ba ki stang ba lalong ba siang tang da uma dei su ba siang rong te habide bat kade ngi kerpat sai sen ba nakaliang ka office kade ban sim kia mardor bat nakaliang jong iba prestun tinsong ibedeiru hagju kapor deputy CM ba idei ban khmi benya bat idei ban da examine bha habidei bat kane ka jing pentrei ya kini ki PMG swai namar ngi na kawe ga jaka tang ki jing complain sudah ki paj ba wat ngi ru ngi la thai teng ha ga jing sya complain ya ki paj ba kalong kumta ka surok kala dekut ka surok kala pe thleu ka surok kala kho player kum kita ki ngim kwa su ban yo sngau nang ne sekmat bat nakaliang deputy CM ru udai ban sim khia mardor ba udai ru haju kapor uta menteri badai pe ya ka pidludi ya ka habide ba ka tanat surok habide ba ki jingtai te ikerpat ba ki idai ban sim khia mardor habide ba kane mdai ban syukran tang ka kten ba daka sneo ko surok sneo ko ban hap snyo lane sneo ko ban mi snyo nrei ngi ong tangkane ka wei ba idei ban sim khia ba dapi hap snyo ne dapi mi snyo ngim tip nrei ka surok ka dei ban long ka bet ka babyang na banta ka bha kamiat jong paj ba na banta ka yai ka yeng haba ki lek ki wan ya kene ka surok kamtam ba ka dei ka PMG SY Kublai Sibun